kum shibenta ka jingno asnyang ban kentiu ya ka roi kapar ha ka imlang salang ka hinyo trap youth council maupat tongpleng unit kalapenong ya ka program sam Shatri banyada nau slap shaki prapo saungot ki khna school ka Sngap Syiem lower primary school maupat tongpleng bat kumjoru kala ai lightly ki whiteboard shakate ka school hakari kasgi lai don lang ru do ba don bok lang kharling do umentri snong ka kong pi la tang no hikai ka Sngap Syiem LP school kilong kme long pa bat kiwe Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lyngba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya